Kasengino hikai Meghalaya SSA School Association menta kaski kala dawa bak sarkar ka dayban siu lut season siu ya katulop jong kinong hikai. Kani ka kunhuan kala ong bak sarkar kala pensa teng ban siu katulop kinong hikai mentala san benai kenti bat kala yo jing tepru bak sarkar ka tumu ban siu tang na ka benta arbenai. Hagajing pelat kubur Presiden Jaka Meghalaya SSA School Association uba Aristotle Rembai oleh tu bak sarkar jela kala yo ban priang san pukandai klur na ka sarkar kami kum ka bha ka paningkong ban sewi katulop jong kini kinong hikai. Hakabaya day bat katulop jongi kinong hikai SSA kajing dawa jongi naga government kalong syai ba kai ka bangi ngi dawa kalong ba ka MDA government ka day ban pelai ya katulop jongi baro chisin pelai kata baro san benai ndu jong benai June, July, August, September bat October hoi ngiyo I bahaka shpotrik jong benai November arajar arpuwei hadin ka jingpelong jongi ya ka third phase protest kata ha khandai jong November arajar arpuwei ka mass rally ban mass gathering hapo anong ba Shillong nakaliang jong I education minister Padon Brom isar lakmen rumbui ila pentip bana kaliang jong ka MDA government kala penkre menta ban pelai ya katulop jongi arbenai hakane katayo kebanwan hakbai dai bat kane ke benta nakaliang jonga ngala yo ban yekren bat u secretary jong ka education department jong ka sarkar jela balong ro haka jo kapor u state project director jong ka state education mission authority Meghalaya isar Amros Marak haka khatwei trik jong 9 November arajar arpowei hakaba nakaliang jong I ila pentip ba haka janmit jong ka shpotrik jong 9 November arajar arpowei ila yo ya ka sanction order na po Ministry of Education Government of India ka fund ka bayadai bat ka first installment nakabenta jong financial year arajar arpowei arpowar ka pisa ka balong sanpo kandai crore Parila ia thoro ba nakanika sanpo khandai crore nakaliang jong ka state government kala ban pelai ya ka tulop jongi kumba arbanai but ila pentip ro ba kadon kam kumba approximate arpon riu crore ai hakashi benai nakabenta ban pelai ya ka tulop jong baro khat hajar sanspa sa phoingut kino hikai SSA hapo ka jela Meghalaya jena katadaw kani kapisa kabaki yo na ka central government kepada ka first installment kepada sanpo khandai crore kandap tang arbanai ban siu ya katulop jongi ki no hikai SS pentip shusho na kaliang jong I ba haka janmit jong ka shipodrik jong 9 November arajar apawei na kaliang jong I chief minister Padon Brom jong ka jela jongi isa Konrad K Sangma ila khot ya ka meeting ka bakerke ya ka education department hakaba nakaliang jong ki officer jong ka education department batkum juru I education minister Padon Brom jong ka jela Meghalaya isar lakmen rumbui kili don lang ili tho bahakane ka meeting nakaliang jong ki kila asim ya karai ba I chief minister sa Konrad K Sangma daladi hi I asim ka jingkit kli ban yakren bat ka Ministry of Education Government of India nakabenta ban sanction additional fund kamtam hakabayadai ban siu ya katulop jong kinong hikai SSA hapo kejela Meghalaya but nabenta ki opa primary nakaliang jong ka state government ka hab ban siu kumba lai crore tam AA ban pendap ya ka jingduna hakabayadai bat ka salary jong ki inong hikai SSA annually ngi haban siu tho ba hapo Meghalaya la siu tulop yengi nabenta ki lower primary khat khandai hajar sa tungka but nakabenta ki opa primary la siu yak tulop jongi kumba arpho hajar sauspa khandai pulai tingka harika jingyarap ka bayo naka state government kalong khat san hajar nabenta uwe uno hikai haka lower primary but arpho hajar nakabenta uwe uno hikai haka opa primary tikat kum ka jingtip ka bangi yo hakini ki license ki baladep shadin nakaliang jong ka state government kampat pha ya kani ka pisa ka badai ka cupping norms ka ba ka state government ka hab ban yarap pisa ya ka state education mission authority Meghalaya nakabenta ban siu ya katulop jongki nong hikai SSA tika pisa hakini ki license ki baladep shadin ka badang sa bat ka state government kala long approximate ya ka shispa sau crore
Tipi ka ay kabangi dawa menta nakaliang jongi ka association ba ngiyong ba kala day ka por ya ka state government bakan pelait no ya ka ni ka pisa ka ba shispa saukror AA kabadang don menta bat ka state government sya ka state implementation society Meghalaya khnang ba da ka ni ka pisa kin pendon kam ban siu ya ka ni ka tulop badang sa jongi kabalong additional mo nalor kata ka arbnai bakin pelait kabadang sa salai banai bakila ban siu lut yangi baro san banai kata kadai ka way ka solution ka bangingi kwa ban ajing mud ya ka sarkar jela baki kila ban le ya kane namar ya kani ka bis ya kani ka fon ngingis ngot ho shai ba hadu menta hakini ki license ki bala depshadin ka state government kampat pha ya kani ka pisa ka padai ka additional financial support ka bahap ban bon na ka state ha ka bai dei bat ka salary matters Henry hakini ki license ki bala depshadin ya katulop ka baki kila siu syangi ki shimbe ya katu ka fon ya kan lani ka central share ka bawan naka central government but claim da pha ya kata ka additional amount ani kata ka additional fund ka baki ki dai ban ai naka liang jongka sarkar jela syaka state implementation society oi kejing ong jong i chief minister badon burom jong jela Meghalaya isar Conrad ki sangma baka jing bomla ban palai lut ya katulop jong kino hikai SSA namar ka jingpha duna jong ka government of India ya ka bha jong ka syaka state Meghalaya but ka jingkren jong i la ong ba approximate ban palai baro san banai kata nadu upnai June hadu upnai October ka state government lani ka MDA government ka don kampisa kumba shispa saupo hadu shispa san krore te nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ngisngaw ban penpaw hang ne ba katkum ka jingyo jingtip jongi hadin ka jingwan jong kani ka samagra shiksha abhiyan house name 8000 khat phra nakaliang jong ka Ministry of Education Government of India kala bo ya ka financial norms nakabanta ban yarap pisa sya baro ki state but union 3 sapori India hakabai dei bat ka salary bat kala bo ba nakaliang jong ka central government kan yarap khatsan hajar iwei inong hikai nakabenta ka lower primary but arpeu hajar nakabenta iwei inong hikai hakabai dei bat ka upper primary but nakaliang jong ka central government kamdon ka ka jing persya hakabai dei bat ban siu ya katulop palat ya kanika pisa ka banakaliang jong ka central government kan ai ka state government ka balong kumka jingirap hai ka bai dei bat ban siu ya ka salary namar ngi haban singoto hang ni ba ka service matters ki salary matters ki dei ki benta jong ka state government komta nakaliang jong ka central government kam don jing persya AA hakabai dei katno ba ka state government kan siu ya katulop da ka benta kino hikai SSA but katkum ki norms ka dero banlong at par with regular teachers tipi namar ka ni ka capping norms mo hadin ka jingwan jong ka samagra shiksha abhiyan house name arjar kar khatphra ka state government lani ka state Meghalaya ka ha ban bon ya ka additional amount hakabai dei bat ban karshan pisa ban siu tulop ya kino hikai SSA haka lower primary ka lahap ban siu naka budget jong ka state sakumba arpo pra krore tam AA nakabanta ki lower primary